Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ngambing! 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 Ngamkwa! Ngamkwa! Haslo wajong! Haslo wajong! Ngamtur! Ngamtur! Ngamailan! Ngamailan! Tahu kublasibun. Ki patba jo ki lait li kishnong ki bakan thop ya kamaulawai kirdam ba so deu blai minta ka sngi klami patba ban persha halor ke jingthmu ban manra ya ka jaka thenyut lani ka solid waste management kabla thmu ban bu khaput jo ka shnong maulawai bat kirdam hapo ka than amroi kene ke jumi jo ki patba ka dei halor ka nongrim pa bon ki patba jo ki tai lait li kishnong kem dan jingtep satya halor ka tei jingthmu da ka ba kena bawrang ba shnang barim bat ubat mai jo ka kirdam kila ajing bed sab klem na pinbana na pintepat ba kila angru bakip kwa satya ba ka project ka bade hakhapot jo ka shnang kirdam ban malawai kan kala long kamarten naba kani ka sakta ikatilong umbam amdi badru ikamaryang ha ka ka than nalor ka jigsma utung kumbala long hamarten naba kani kan sakta ru wat ya ka kot ka kya jo ki ba ka jaka Ni persa Hari Lajang Hari Lajang Haslo wajong! Ngamkwa! Nga ay kani ka jingkran kum u sekretari snong ta ka bay day bat kani ka kam long ba kum ka executive ko bat mai kani ka kam kalayak sakmat nadu ki snam ar hajar khat nyo kiba kum ka executive ka jingi kam pat long te ki kot kisla ki layak sakmat adin ba kum ka executive ka jingi kala sim khia lawat ikot kisla tingi la benlum ki kot kisla baro tingi la lap bala ai ki anosi nang ta ki dulir baro ki la dep ni la yo kita ki jing sisa bala dep ban ai ki anosi bat ba ka jing so lengo kalong ba kane ka project kalayat nadu usnam ar hajar khatnyo hanrei kum upai ba ngimtip aa nyemdon kano ka jing tip abaya de bat kane ka project ka jing wan jong kane ka project ha ka jing syakat kane ka project kala de upai ba jong ka snong la de bentip ha ka jing syak kum upai ba nong snong la de bentip ban wan kane ka project jing sya udai upai ba nong jing snong uban aya ka karai long ne em henrei ka executive ka bamansya kim syam lale ya kane kim ki layak baik sakmat klem ka jing tip jong upai ba usah humdum tip ka kata project dari tat hadu ki ne ki benai ar benai lai benai ngidang tip ya ka project kato kat ne nakal yang jong ka executive ka jengir ngidang tip idang wat ikut islah ki jing pensisya bat hadin nakal yang jong ka executive ka jengi nakal yang jong sekretari ngaklem syam la sanya ka NOC reu orang pasnong la ay ka NOC marwai ka hadin ba upai ba jong kanong upai ba snong la tip ya kane bagan wan kata project usah ka tip ka kata project ka bagum kano kata project ka babhane ka basneu kamdan ka jing pensai so pai ba te henrei ka kam kalayat sikhamat a jing syak ka government kala dei ban ai syai ka jing pensai pai ba pan ka jing menjur jong pai ba ma nang ta orang ba snong executive snong ru te hadin kaya bawan uni orang ba snong matmai ru la aya ka NOC mangaku musketeri klem sanya ta ka NOC bat hadin ba ki pai ba ki la yo jing tip ya kani ki lalum ya ka dorbar pai ba bat ha kata ka dorbar pai ba la sim ya ka wei ka rai ha ka spotrik udi sembar ki la sim ya ka wei ka rai kata ka rai kalong ban weng no ki NOC ban pha jing tho sya ka DC ban withdraw no ki NOC baro ki NOC ki bala ai di kirang ba snong kata ka dei ka rai dorbar pai ba bat nang ta ban persya ya ka jing wan jong kani ka project klem ka jing tip klem kano ka kajing pensai kebatikan sampai bat naduk ipor ke manusia dan nakal yang jong executive ru ngila sim tang kawi hi karai kata karai kalong ba ngin sim be ya karai pai ba la kalong kumno ro ngin sim ya karai pai ba bangin uang ki NOC nang ta bangin bu ru ya kajing persahabat ya kan ngila pha sya kadisi ngila pha kupi ru sya video bat ta ter henrei ke bos ngol ngok kalong ba kawan ke public hearing kajing sya ka public hearing kadai banwan hadin bangila de ban bu ita withdraw gi NOC mo kawan ke public hearing te kata ka public hearing ru kadai ban long ne po snong kerdam re lara no syapo maluai
jing sya ladai ban pertas nong mengaku sekretaris nong ruk amtip bakadon kata public hearing te kinong syong ruk kemtip bakadon kata public hearing jing sya ka sarkar ka ladai ban pha ba upai ba nong syong dei ban tip ya kata public hearing rek amdon ka jing tip mengaku sekretaris nong ruk bobon ki dekat eksekutif jang ka syong kemtip ya kata bakadon kata public hearing dan rei lara no eka syapo meluai ka dei ka bahap apu sensyar jang ka syong kerdem rei hang tei ni datang orang bak bo sensyar klik breu barok hiu put usam jang ka syong kerdem kata ka dei ka jing ya jang kam bat nyilum ya kan ka meeting ke bala lum do pai ba kalong ban persya jur ya kata ka jingwan jong ka kata ka projek lamdan kono ka jing tiep lamdan kono ka jing menjur ro pai ba wat ka public hearing ro omdan kono ka jing tiep jong pai ba ngi kum kinong snong jong ka snong kerdem ha ka ne ka sngi ka ba mentang ngi penpau ya ka jing sngungu ka ba krau bangila ban pendap ya ka ne ka kam wat hapdeng ki jing kenrum kenram hapdeng ki jing rei ngilala ban pendap ya ka ne ka kam te leng ba ka jing don jong phi kum ki media ka ne hi kan wanra ya ka khubor sya ka sarkar ka ba dipek na ka bentakan ka baha kamiat jongi kum kinong snong hang ne akarat madan kerdem bat kum ju ru ngi kum kinong snong jong karat kerdem ngi don ka jing sngukhia ka bakrau na ka benta ka snong ka thau ka jongi balada ka sarkar kan wanra ya kan ka marten ha kan ka snong jongi kan nungi dap da ka jing snusi ka bakrau kam tam lile ha kinong sensyar snong jongi nadu usnyam hajar khat nyo kilayo ya kani ka jing pentip nakaliang ka sarkar bat kilale ya ki ki bangim sultanat ban ay ya ka NOC bat hadin bo ulak lem utaw orang ba snong uba menswa bat had uni orang ba snong uba mentaru ulale ya kani ka ju ka kam thok ka kam syukur yang ikum upay ba nong snong ha kani ka raj madan kerdem bat ngikum kinong snong idon ka jing sokit kli ka jing sokit khia na ka benta ka laway jong ki khun ki kti ki jongi ha ka imlang ka saalang ka jongi bangim sultanat ba kani ka project kan wan ha kan ka snong jongi bat kumta da ka jing sokhia ka ba khrau kum kinong snong ngi penpau syapi bangim don kam ya kata ka marten ha kan ka snong ka jongi na mar ngi tips cam ba kani ka marten kan wanra ya ka jing jaklia ha kani ka rat ka jongi lengba ki umbam ki umdi ki sat ki sum namar ngikum kinong kendong ngidon kam ya ka sat ki umbam ka umdi nakabenta ka jingkot ka jingkhia ka jongi hakini ki sngi ki bamenta kanu ngidap da ka jing sokemen ka bakrau ba ublay ay hangi kan ka maryang ka bakhut ka maryang ka babaha bangin yo ban ring bat penhiar mensim da kal ka bakhut nrelada ka sarkar kan wanra ya kani ka projek hakani ka snong ka jongi hakani ka rat ka jongi ka ka banja yangi hakini ki sngi ki snem ki banangwan ke kumta kum kinong snong kiba it ila ka jong ka snong kiba it ila ka jing long tenrai hakaba ki long shwa ki man shwa ki jongi ki labo ki lasat nakabenta ka baha ka miak jongi ki long din ki man din kumta ngim kwa baka ni ka marten kan wanja kan ka snong ka jongi bat kum taleng baka ni ka social media ka bawan kan ni ka sngi kan rae ka kubor ban pensa priang bangi kum ka raj madan kerdem bat ka snong kerdem hibaro ka we ngim kwa ya kan ni ka marten te kum ta ngamdon i ban ong ha kan ni ka por kublai shibun mu asistan jongka snong kerdem ubala ka dorbar hi kalajin bat kala bencet ingi berkaya yang nakam tenakaliang gajongi kam ngadon ban ong hang ne ba nakaliang gajongi kum kinong kit kam jongka dorbosinong ngimdon jingtip halor bayadai bakanik projang da kapang gabang kwa ban keren hang ne kalong namar ba kat kum gajingyo jingtip gajongi menta namar ba kaneka projek kalayat syakmat ban ngilayo ru ya kini ki sakhi ki satar ki babyang bat nadu bawan kani ke projek ngina kaliang jong inong susnong gibudan pok sunong kerdam ngim dan jingti be kabade kani projek te kaba snulungo kalong ba kumno ke projek ba kipat ba kinom tip kat ba ka hearing kalawan kane kalong kajing snulungo bat ka
kajing bomla batai jongi kum kinong sing snong ngimla ban sutu adu kanno namar ba ka project ngim tim bakalawan hapo ka snong kajongi hindai ka hearing kalawan namar kat kum bangi yang ne kaneka hearing ke balawan na ka office jong ka DC ke bala address uni lodar dekar ka deha ka Patrick jongu Januari arhajar arpuar te kum kinong sing snong de halor kaneka nong rim ba ngin sa persa ba ngim kuah hiru ba kane ke project kanwan ha kasnong gajongi ban ngimla ban priang namar ba klem kajing tip kajong paj ba klem kajing snutu kajong paj ba klem kajing sayo paj ba kumno ngila ban priang ya kane ke project namar ngi snutu ba kane ke project kamde su ke project ka barit namar ba kane ke project kat kum kajing tip kajongi namar ngilayo ya kane ke hearing namar ngiyo ihang ne dei ke ba from Shillong to Kerdem kabamut from Shillong ngilatip ba kane ke project ade baru kami khalaya kanwan the ya ka jabo jaban hapo kane ka sinong kajongi kadai halor kane ka nong remba ni kum ki pajba nong sinong jong ka sinong Kerdem ni persa jor halor kane ka jing le jong kini ki rurang ba ki bala aye kini ki anosi ki bala aye kini ki jing pen scam si kini ki shauni ubadai utrai jong kane ka jaka badai halor kane ka nong rem nakali ang jong aku asan sekretari jong ka sinong Kerdem ngaso ban ong batang kini ki jing kren ki belongkon bat kublesibun ne sinong Kerdem napata kaneka meeting kepala pendai begini persya ya kaneka Martin noi ka project keba sarkar kelubut ban andra sini kecaka output besar di Sinong Kerdem tinggi nak Sinong Sukublai niwan hang mere di Sukya ban sngap ya kane lane banwan ban ya perta kane ban ya ni partai lane sarkar begini persya ya kane Martin keban sawan haji teki area kapok Sinong Kerdem nah kalian tinggi Sinong Sukublai ngim dan ai ban persya ave bercaka nomor kacaka kadai ke hapus satu Sinong Kerdem mereka ai kebangi Sinong Sukublai pat ni persya tolong ba ketika ceka ke bak sarkar gamut menunbu ika Martin kadai hakli jeng ketolong kebangi bam ngidi haduk mata ladangi ngindu no ya ketik la shali singi kumut labhahi bak sarkar kan ai dekabi ne penyak sui no Sinong Sukublai selek ke project angkat haduk mentah ni pat dan tegoi pat kasus bobiang angkat Sinong haduk mentah mene omdai tangka umbam umdi andai karep karyang kilkha kirisai di bahap hapo Jongka Sinong Sukublai ngidang ya tang dah kata itu nyunan pada koi pada sus bubiang highway day berkembang mudi baru izin ke kampus yang kata diketahui kedai kebangi nak kalian Sinong ya persya disekuing kuah aban ya penpaulang seperti kalau bah hadin bah ngalak sajid kemurung bah Sinong kumulakan sekretari Sinong Kerdem kaneka project layak aslam lagi nusah kaum dum nomor bah ngimtip sih kadang ngimtip sih kadu Ndrenga ngatip bagane project kan sawan hadin bu utu ejen ba lodar dekar wani kendu ya ngawang ba rambak Sinong ngadan kam ke jingrap cungki pepin aya nga de jingtho pin kersan lem ngin lak bulun ra ek project tengong ba bangan sim ya karai hangne maroi ngamla ban le kata nomor ngayang ala ji dor dak Sinong bangan long nu ilam tengong ap elat yang bangan lebih ke dorbar Sinong ban ngan sa IP ya ke jubam teh ka khatwai terik di sembar arhajar arpuai tinggal lalu ke general meeting ke dorbar Pak Sinong ban nakata kasur kubami nakata ke dorbar Sinong ngiong bangin ya persya ya ke project atau ya kata kemerten sarkar kemuta banon bu ikut sam te kemengal kedes kemat kolong bah ngia persya halor kata nungrim bala nakata project kanwan kemut omdai tang kabam kedi ke cekarep cekaryang mah kumbolong mentakum kamaryang ru kersa coba te kemut misai nak kalian jengi hingi sutu bangim yo jeng mentoy nak kata kemerten